Ngakren mentakas ngi amdai namar balawan titin dang nepok compound jong am. Ngakren namar ngas ngoba kaladai kapor baki nong song sinong kis ngotu ka e ka badai bat ka e ka balai. Ngimdai ban sya alam bakla ha kajing sngo sentimental. Ni bagi ong lada day drip yu ba arten te barok ke MLA day ban pendeng drip lut. Kamun ayu day ban syok bandat eki bikin man saw ban ai drip. Kum kata se. Tedei hang ne banga ong ipi. Tongin long ki bastat ka hok jongi kandon. Ka ai ka bangi mentoy barok sikat tangim dei bandu. Lada ki perlok garo ki ong da ka basuk jai. Tongin nom ya pia su itai prapo. Kat ubala kat ubastat unio. Taka basuk pen kelang. Ngi ki kasih ngila yang ngai barok ban ong ba prapo bat kasih bat garo bajai tia ngi kersan de tamau garong tre uniang hala ka jong ka hok unlei chakot bat anda ka kot karai na i prapo ngi poisya isan pusan na i prapo ngi poisya isan po hang ta pizza ong pleng ka BPP kalaya lambakala. Dehi bakin pensyong sit iyo pa iba, election MDC hakmut na. Tang supoy benai Julai barok-barok kiong MDC election, menta sisin te hau pradik. Lek seno-senorum lele tangba perkat ke ka babha na ka benta ka jai benriu. Bat ngakwa ban ong ya kani, habang ngarai ban yele election, bat aba pilarai ban penjob yang nga, ngi klem ya thok so skular ban ong ba pidei ban lei hamot prang pidei ban lei ya tainia ha additional harut surok ngi klem ya kut ba ong badai ban syak tangan manio kata namar balai pila pa yang ha assembly bat ka assembly kadai ke jaka ka bangi dei ban ya tainia ladangam kran ha assembly kata te so song hok kan ban ong balai doktor bom pi klem kran AA denum dei Te haka assembly ke banuan. Ngin saya pek ke ka badai ban keren. Te hanrei ka banga syai kedar ka long ba. Yo ba swaban poi ka assembly ka jingdu nong jongi kala ada wan lupa teh. Te tangki ne ki kintin ngas ngo ban ong kublai si hajar ngo uslap mo